ngap den so bai piki parlok tu snap dan pek ya ka video ha ka channel Hadien bo lalau ya ka jingteh no sniuh Thaw record Erling Haaland ha ka English Premier League ka Manchester City ha ka jingele kai Persia ka Arsenal kala job hadu sawla iwe kol ha ka jingele kai Erling Haaland ulayo hadu artliki assist bat ka we ka goals ha ka jingele kai Erling Haaland kat ba umpat law ya ka jingteh no sniuh unom yo ban tap call Hadien bo lalau ya ka jingteh no sniuh ulayo ban tap ya ka shikol kadai artaru ka call ka bola Thaw record sndon ha ka bodai tang umarwe player nak club English Premier League ha ka bola tap bon call na live pratli ki jingele kai lingba ka record Erling Haaland ulapun kenya ka record balabat do Muhammad Salah kumat pun kan mau ne Erling Haaland ulayo tap hadu saw pandai ki gol harin kat pratli ki assist na saw flight li ki jingele kai habaro ka bo yele kai menta ka samoy naka club Manchester City kumta Erling Haaland ulayo hadu san punyo ki goals contribution hamanla san per minute ka average ulatam hadu kat san tli sejerong ya ki wepat ki players ha ka Europe top 5 league te parlok tang ki kubor ngai pila sutu ngin second du ha ku wepat ka video ku blay shibon